Look over here, it's been 4 hours. No doctor in OPD, no doctor in emergency. My friend died. That was an accident case. No one was there. No one was there. No one can stop. No one can stop. No one can stop. Look here. Look here. This is NEIGRIHMS Hospital. This is NEIGRIHMS Hospital. Ha ka 23 tarik u Naitung 2023, ki bahaïing bahasem kiba la wanrah ïa uwei u samla sha NEIGRIHMS ban ïoh ïa ka jingsumar kaba mardor hadien ba u la mynsaw jur na ka jingjia accident ha dump site. Bad ha ka video kaba la saphriang la ïohi ba ki bahaïing bahasem ki la sdang ban pynkulmar ha ka emergency unit jong kane ka hospital. Hadien ka jingbitar ba ym shym la don doktor ban ai jingsumar ïa une u samla uba la duh noh syndon ïa la ka jingim. Ki bahaïing une u samla ki la kynnoh ba ka hospital ka la leh bymsuidñiew bad ym shym la don doktor satia hapoh ka hospital, ha kaba la shu ïeh une u samla ban thiah mynsaw khlem ka jingsumar haduh 4 kynta. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka jylla Meghalaya, i Dr. Ampareen Lyngdoh, ha ka 24 tarik u Naitung 2023, i la phah ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing kiba la duh noh ïa la u baieit bathoiñ bad i la kular ba in bud dien bad ban kylli bniah ïa kaei kaba la jia. I Dr. Ampareen haba ïakren bad ki nongthoh khubor i la ong ba i la phah ïa ka shithi sha u Director ka NEIGRIHMS ban pan ïa ka kaiphod halor ka jingïap une u samla hadien ba ka la don ka jingkynnoh da ki bahaïing bahasem ba ym shym la don doktor ban ai jingsumar ïa u. I la ïathuh ba katkum ka jingtip kiba ki la ïoh pdiang ba ki la don ki doktor khynnah, hynrei i la pan ïa ka jingpynshai kaba bniah na u Director halor kane ka jingjia, khnang ban ïoh ïa ki jingtip kiba shisha. पर वो लोग कोई सुनवाई नहीं है मैडम। हम लोग था शुरू से लास्ट तक। अब 4 घंटा रखने के बाद में वो बोलता है डेथ कर गया बच्चा। ब्लड ऐसी बह रहा था, हाँ। कोई देखने वाला सुनने वाला नहीं है। 1-2 घंटा के बाद उसका ये बैंडेज। 4 घंटा तो काफी समय होता है ना। डॉक्टर अभी तक आया ही नहीं है। एक ही बात डॉक्टर अभी तक आया नहीं है। आने से तो कुछ जवाब चाहिए। लास्ट मोमेंट में मैं ही था उसके सामने, जब वो अनकॉन्शियस होके, वो अनकॉन्शियस जब हुआ था, मैं उसके सामने ही था, बेड के सामने उसके। वो बोला कि भाई पानी पिला, पानी पिला, तो वो पानी तो डॉक्टर ने मना किया, बोला कि दवाई दिया है। तो बस वही, फिर वो मेरे सामने, मेरे आँख के सामने वो अनकॉन्शियस होके, तो उसका सांस रुक गया। तो डॉक्टर तो था ही नहीं, तो हम लोग बोला डॉक्टर, डॉक्टर देखिए। तो वो लोग फिर उन लोग का हाथ में कुछ लगाया, फिर हम लोग को बाहर निकाल दिया, बोले आप लोग चले जाइए, चले जाइए। और डॉक्टर ही नहीं था उस टाइम। उसके बाद ही फिर डिक्लेयर करते हैं डेथ है बोल के। डॉक्टर को तो बोलता है डॉक्टर नहीं है, नर्स लोग था। तो नर्स लोग बोला मतलब अभी एडमिट कर देता है इमरजेंसी वार्ड में। तो हम लोग बोला ठीक है, एडमिट कर लेना। तो एडमिट करने के बाद हम लोग कुछ देर बाहर में रुका, क्योंकि बोला अंदर अलाउड नहीं है सब लोग को। तो हम लोग बाहर में था, बाहर में जितना देर हम लोग रुका रुका, फिर 1 घंटा बाद बोला मतलब कि एग्जामिनेशन में जाएगा, वो एक्सरे करेगा कुछ हुआ है कि नहीं बोल के। तो अंदर गया, हम लोग चार जन जैसा था, हम लोग चार जन गया, जाके एक्सरे होने के बाद तो हम उस टाइम वो तब तक सब कुछ ठीक था, वो बात वात कर रहा है, बोल रहा है भाई हमको पानी पीना है, ऐसा वैसा। तो हम लोग ठीक है, कोई नहीं, कोई नहीं बात, हम लोग सब ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। तो जैसे फिर हम लोग अंदर लेके जाने बोला ना, तो वो बोला दूसरा रूम में शिफ्ट करेगा, हम लोग को बोला बाहर जाओ, बाहर जाओ। तो हम लोग बोला, तो मेरा एक दोस्त बोला कि नहीं, हम लोग अभी इधर में रहेगा, जब तक इसको अंदर में नहीं रखेगा तब तक हम लोग इसका साथ रहेगा। तो अंदर का एक स्टाफ ने बोला नहीं नहीं नहीं, नहीं होगा, इतना भीड़ नहीं होगा बोल के। तो हम लोग बोला ठीक है, हम लोग फिर बाहर चला गया, फैमिली वाला का साथ बाहर अंदर में था। फिर वो कहाँ से कहाँ लेके गया पता नहीं, मगर फिर उसके बाद मालूम, 3 घंटा बाद बोलता है कि मर गया। तो हम लोग शॉक, कैसे मर गया ना। तो फिर हम लोग अंदर गया देखने के लिए, अंदर घुसने भी नहीं दे रहा। पहला बात तो इतना नहीं घुसने वाला, नहीं घुसने भी नहीं दे रहा। जब हम लोग अंदर घुसा तो देखा वो डेथ हो गया। हाँ, तो फिर हम लोग थोड़ा बहुत क्या हल्ला किया, मतलब कि कैसे हो गया ये वो, मतलब जस्टिस के लिए हम लोग हल्ला वल्ला किया। हल्ला करने के बाद बोल रहा है कि अरे 2 मिनट नहीं हुआ, बोल रहा है वो मतलब सांस चल रहा है। तो हम लोग फिर शांत हुआ, हम लोग बोला सांस चल रहा है, सांस चल रहा है। तो डॉक्टर का है ना, डॉक्टर बुलाओ जल्दी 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 बुलाओ और जाके ट्रीटमेंट करेगा। तो वो लोग फिर क्या किया, आगे में बेंच वेंच लगा के पूरा बंद कर दिया, किसी को भी अंदर घुसने नहीं दिया, घुसने नहीं दिया। जो भी हो, मतलब हम लोग बोल रहे हैं ना, हम लोग को देखना है, अगर वो चल रहा है हम लोग को देखना है ना, तो वो लोग घुसने नहीं दिया। पूरा सिक्योरिटी लोग सब लोग आ गया, वो लोग आके दरवाज़ा के सामने रोक दिया हम लोग को, किसी को भी घुसने उसने नहीं दिया। फिर उसके बाद हम लोग बोला, सब लोग शांत हुआ। फिर कुछ देर बाद बोलता है मर गया। चार बार ये बात बोला। पहले बोला मर गया, फिर जिंदा है, फिर मर गया, फिर जिंदा है, फिर मर गया। इतने देर में डॉक्टर आया ही नहीं। डॉक्टर अभी तक लापता है। आया है, I think 11:45 में हम लोग यहाँ पहुँच गया, मगर अभी इतना टाइम हो रहा है और वो हम लोग को कितना 3:30 और 4 हम लोग को इन्फॉर्म किया कि मर गया है। तो इतना टाइम से कर क्या रहा था? probably around about 11 o'clock or so, but the patient happened to come to NEIGRIHMS around 12:20. And we had tried all the possible protocols we had followed basically to treat the patient. But I think at around about 2:30 or so, the patient had expired. So I think because of that, the mob was a bit agitated. Although we had followed the whole protocol as how it has to be done, the patient was stable when the patient had come initially. The BP was around about 94. So we thought that we should get the ultrasound done because we had seen certain injuries that were there, and he had some, I think probably the fracture in the leg also. So that was the reason why we sent the patient for getting the ultrasound done plus getting the X-ray done so that we can analyze what has actually happened. But after the ultrasound, when the patient happened to come back, suddenly patient collapsed. It was at that point where the mob got a bit agitated. Very unfortunate situation that occurred in NEIGRIHMS. There were junior doctors already on duty that evening, and there were CMOs or medical officers already also attending to the patient. I don't know exactly what happened. In order to understand the situation completely, I have requested the director of NEIGRIHMS to share with me information on what proceeded to that conflict that occurred in NEIGRIHMS and what were the reasons that there was a loss of life in this entire conflict. I will await for that letter, but preliminary, I have been told that there were doctors. NEIGRIHMS is a central organization, but because it functions in the state of Meghalaya, we can also be the caretakers on behalf of the public, and we can request them, and we can ask them what were the reasons for occurrences of any incidences in their property while attending to patients. And I will await for that official reply of the director NEIGRIHMS. But at least I know that there were doctors. So let us see, let us wait for that. And I am very disturbed that that happened. And I'm very disturbed to know that a very young person lost his life. Whether or not it was because of lapses of medical assistance or whether or not there were other factors for the loss of that life will be ascertained once I receive a report from the director of NEIGRIHMS.